Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka Manipur kalamat biang hikam pentriam hadian bagi Suba erang nakithan luam madon bon ki jat benriu Kuki zo kila Kawang bom ya kaboi ka yiang beriu hagashnong moirang trong laubi ha district Bishnupur. Kani ka jing sha pen methai bom kala penyap ya Ngut ki Khynnah bat penmi ka jing sier ha ni ka than bajia kha kha ka jing ki. Karkum kita long kubor jong hati ka than u bom ula bethai ha kaboi ka yiang hashnong trong laubi kabala penmi ya ka jing bethai ka bajur bat penyap hashan ya Ngut ki Khynnah. Kati ka jing bethai kala penjulor ya ka yiang bat pen kendet ya nong shong shnong ki bala mare ban pelat em ya ki badon hapo. Ki bor sarkar kila pen kre bhai ki sipai ban pahara hadian kani ka jingja bala pharu saki weipat ki kinhun sipai shakini ki jaka bakham dan jingma ban khanglat ya kinu ki jingja bas ngosi nang ni shakmat. Ki bor sarkar ki dang pendong ru ka jing khandra bat ka jing pet ngor ki than ridom barkum joru haki weipat ki shnong ki badon hakhapot jong ki jaka dom bat ki jaka them. Ka weipat ka jingja ka bashar khai kala pendong ki nong shong shnong ban kham tiang bat sier shu shu kani ka jila kadai hakamiat jong ka hendu tarik uyayong ka wei ka Khynnah kan thei ka badang hendu snam karta ka balaja na ka kentot basa ki nong phetwer ha akhampat lasham ba kala yap no haki jaka ba marjan haki rukom ka ba isuba snio kadi ka Khynnah ka dei na ka long yiang ka bala phetwer na more bat ka basa ka tika kam ki khobor ki baningkong ki kido ba yo le se kani ka Khynnah kala sha le bejat Suba ban penyap yaka watla ki officer ki loong ba ka postmortem kan sa pensisya ya kadaw batikna jong kajingyam ki pulit kila kam yu uwe ubreo ubaki Suba ban toket yu uni ubreo udei ubasa hakaju ka relief camp ki bor sarkar ki loong ba kajing toket halor kini kajingja baroar kadang ya shakmat katba ki bor pahara kidang pikir bha hagi jaka ki badan hapdeng kajing sier ki nong shong shnong haki babuan ki shnong ki badan haki than nong kendong kidang em hagi jing sier na kajing sha thombor na ki jaka dom ki badan saudong